Jing Sumar ya ka jing pang bampong hakari. Grand Presiden ka VPP uba adan mala basayamot halor ka akor bat ka jing start hakasan hima sima. Penpau ka dorbar ki KHASI sanshnong ya ka jing songo halor ka jing itu ya ka autonomous status. Lapan scam ya arpun rungut ki kertong na kabenta ka election MDC Haribhoi district. But yalum lang kinong kersan habar ka office jong DC hakapor babishar ki kot kisla na kabenta ka election MDC. Ki khubor ki babnya ka Ayushman Bharat Yojana ya ka bala palaj pajba da Menteri Rangba do kari Narendra Modi haus nem ahjar khatpra kalalong ka ba ajing em na ka benta ki nong pang bampong hakaleng kari India ha ka jing rakhe ya ka World Cancer Day menta kasni ki khana na ki nong pang na keleng ki jila ba pher ki lapan pau ya ka jing terekam jong ka scheme ling ba ka jing yo ya ki la jing sumar ba klem jing siu ba kenthop ya ka chemotherapy bat ka jing sumar ya ka jing pang bampong ki babun na ki long ying baduna ka jing yo kila yo jing sumar ba klem jing siu ka ba ai ya ki jing sumar ling ba ka Ayushman card habaro ki hospital sarkar bat ki riu shimet Hashwa ka election jong ka Autonomous District Council u President jong ka Voice of the People's Party u ba adan mala basayamot ula banjur halor ka jing thumu ka seng ban hikai ya ki patba pat banwan ra ya ka jing tip halor ka san hima sima ha ka jing yakren bat ka DD News Meghalaya ula kan tho ba ki jing yalang jong ka VPP kaya pher na ki weipat habakali halor ka jing kuno persha ya ka batisi TV bat ka T7 u ba ardan ula penshai ba un pan map satya Pila banyo ya ka jing yakren bapura ha ka YouTube channel jong ka DD News Meghalaya. Juga Voice of the People Party kalong ban educate upai ba ban create ya ka political consciousness awareness kabumut ban pensuthu upai ba ha ka bedi ba ka sinsyar ka kharap I ban panma kalong out of question ngan panma bi ge aba baro ki pai ba ki I kumnu korukom ai khobor jugni ki atli ki channel kamde ki khobor ki thu khana lorni larari ki khobor bot kari ka report menta kumu journalist kai ge report ju pi ba piwan meeting sarat kap report ba ka BPP ka plong meeting ma ka batai kita non necessary ba pinda ong ba tau pai ba shat kemen Kadorbar ki KHASI sanshnong ka bakenthop ya kashnong mautonom jarasi yo maulong Buda bat mau pro Haribhoi district kilapan pau ya ka jing songo ka bakraw ya ka KHASI Hills Autonomous District Council hapo ka jing alam jong chief executive member uba penyait sings im ban pediang ya ka jing dawa jong ki ka balaslam bakinla ban sinshar daladi kani karai ka bala pelaj ya ki na ka jing khmi jong ka raj marngar kalalong kamat ka bakongsan ha ka jing persang jong ki ban la ban sinshar daladi kum kinong hiar pateng ka jaj ban reu KHASI Pau ya ka jing so komen ga jungi ya ka ba uneu CEM ulatip ya ka jing ya lenti jungi ka bala jalan ba ngila form ya ka ne ka JSC house name R1000 nyau ha ka bang ngila pen pau ya ka jing angnut jungi ne ki santli ki shnong bangi kwa ban yo ban senchar dalade yalade kum ki khun KHASI khara ka ba ngi hap apo ka jing pe jing kmi jong uraj marngar upara marjan ubalayo la ka jong karaj ya pher jaj ban reu ban ya pheru ka ktin ga thli nadong shadong te ngi khlem dawa bangin kwa bangi ngin senchare ki eringi kwa la ka jong Kajing kami ya ki kot kisla na kabenta ka election MDC Haribhoi district kabanlong ha ka arpoi terik urempang ladep ban penbet penbiang lut ha ka ba arpun rungut ki kertong na ki santali constituency kilalong ki babet penyakun ha ka ni ka election am shimladon kajing sha kentaj ya ki kot kisla da ka ba pentikna ba manla ukertong ulalong ubalakre banyakun ya ka election sha ka KHADC kinong kersan jong ki seng san perthei kilaya lumlang ha ka office jong deputy commissioner hanong po ban pen pau ya ka jing shong shit bat ka jing yakun ha ka election
ha umsning constituency ngadan mga ba edi kum gikhun samlarang ba jongko umsning tengi wan syakmat ban terwayo pat ba nidon mangi arngut gikhun tapshin rang kiban mi syakmat ban kit ban tenrong ya ka kya ka shon jong pat ba yang so ban kerpat ya ko umsning constituency hangning idon arngut ayangi kala pangin syakri ladam dei ba edi ba roki ladam dei ba roki ro ba edi ni angnut ban syakri kum gikhun samla jong kadong ribhoy ni kwa ban pasat la ni bengi kwa ban kerpat ye kinong thebot jong kom sing constituency balei PMI no ya ki traishnong means kong traishnong nomor ublakha po umsning Kipat billion kila lumlang habar jong ko office jong UDC haju wai hinen kesngi hakaba kala don ka jing bishar ya ki kot kisla jong ki kertong ki banya kun ya ka election MDC kinong kershan kila kunhoi bat kila perta hakaban kershan ya la ki jong ki kertong kala don ka jing be kal air ba shong shet ban pen kre ya ka election ka ban salong shen hakaba kinong kershan kila up ya la ki jong ki kertong hadin bala dep ka jing khmi ya ki kot kisla jong ki ha ka jingelang pajba ha Mawlai kinong elam jong ka Congress kila kersan teli ya uba wan seng jerwa ubalong ukertong ha ka ni ka election MDC na Mawlai constituency working president ka MPCC uba PNCM ula banjur halor ka jingkong san ka 6 schedule banyada ya ka riti dustur khamtam lingba ka land transfer act ka bayada ya ka khendo ka shiap ha ki jaka jong ka district council ula maham baklem ka Congress ha ka executive committee ka district council kandon ka jingduna hakabor banya kun ya kirukam terekam jongka sarkar ukertong ka Congress uba wan seng jerwa ulas ngau binyau halor ka jing syamlanot ki pajba ka Mawlai hakaba ulakular bo unya kun ya ki jing e jongki bat un penbha ya kirukam im lada ushajin Kajindon na masig sitel kalong sisa kajingarap na kung gagawin ng solusyon kapsabali pai ya gran sa pang kata kabor kaityar na masig sitel nasupa pa niya tuwa hindi pai pai ng solusyon para kagamalay constituency bagima ang kaya mapimpawa kisnawo ya ka Congress Party nano ka parang jawahar Nehru kibala Premsko ha ya ka Tinto ha bandon ka kami ka banreo nega sectional hara constitution jong India katilang ba kami ya kabal ay bor yani pansnaan kapay mo kanya wasya kisnong gitaw girat hima kakur kajar patiway katkong kadustur ka jong I Dr. Amanda Pakenteng ibede inohikai bat ikurim jong MLA kamau kunro uba bantai dor lingdo ila penkre banyakun ya ka election MDC na mau kunro haka jinga kren bat kadu darshan ila ya sam ya ka jinga lenti jong i da ka ba penshai halor ki jing e ba ila ya kendu wat haba i haban penbiang hala yeng lasam bat ka jing pule ila long inohikai Hasan Jaintia Morning School nadu usnam ahajar khatar I Dr. Amanda ila banjur ba intre shitam ban kentiu ya kapule puthi bat ila penpau balada isyajid indang yai tre kum inohikai ban kershan ya ki kena pule ila batai ru ya ka jingla jong i ban penbiang halayeng lasem ban hikai bat na ka benta ka roy kapal ha constituency lada isyajid Syed Ong ba kajat benriu jongi kalong tang sisamot hakmat kaduriau ba dia compare bat ka India baro akawe kamat bakong santam dai bang ngan but ikimati jong u ba joy JJM Nichols Roy mangin bat scam man penen pensa penjanai bahaya ka 6 schedule kenang ba kenong kani ka 6 schedule ka deka atiar ka sti ka bayada yang ngiki riu lum ret pa de kita hi bat kumjuru bang ya i trai hania po district council kalong karkom tungkam tumjam ru ka be ilong klumar ba tengah kwa bakanong kaba syai kedar syai par karkom tungkam tung jamang turu Ukertong shimet uba tay borlang patau ula pentikna balada penbiang ya baro kikot kisla bat ulong ubala kre banyakun hak election MDC na Mawlai constituency habakran chikilat pathai khubor uba tay bor ula penpau yikam ba ula le kum MDC ka ba penpau ba kikam bat kijing persang jong u ban penbha bat kentiu ya kasnong Mawlai wat hapadang kijing duna ki babun uba tay bor ula penbenaru ba ka shop jong u na ka benta kanika election kandai umau benna kabapen pau ya ka jing tre shitom jong u na ka benta ka roy kapar jong ka constituency Kasi bapiti paro ketika segi pangile ka skutini prepare candidate paro ki bayele ketika election na poka 20 Mawlai constituency but ngisem ba paro ni long valid ki
nomination juga berok tementak la deskapor ben kre be katama be nyele no election pada du mentasi kam tiak kam dan mengin tray nam ta mengin push katong katang mengin nak menteri nam ta kapit kebian jok no mulai Ukertong ka BJP uba hoping stone marsharing na mauhati ula kentu yakinong thep vote ban kershani u da ka bapenshai ba untrai shitam ban penbet yakimat bakong san bat ka sarkar pedeng ki kam bah khamat ki kentup ban kentiu yak roi kapar ban penbet ya ka jing yakan art ha khaput bat ban thau yaki an banyada yak hok jong ki khasi uba marsharing ula banjur ba ka jing don kam ban pen khlan yakinong mi khamat ban pentikna ban penne yak riti duster ka yok ka kot bat ki hok san hima ula kularu ban pen bahaya ka surok ka puli puthi ka kot ka khia bat ka lat yok kam yok jam ha ka than lagi pun roy dan kam ban mandra mar kamahti kalau balang sadir luar kata kumta mar ni hapo ka BJP dan sibun ke skim roy kumba filasaki ba li lulu ukha yo JJM kila don ang ta pada skim kumba fair kumba fila yo mal pi ki ba jong ka mahti kalau si hapo ka jela pada ka state ki borok we kumta lada pi hapo dese konsel kini kom tung jam kambiang kumta ngakwa balada ayang na kajjo kemut ba nganbanra da ka fair and square ya ka jur kom tung kam tung jam po se konsel nang ta pat ki an ha ka ba yadai bat kini ki jik jong ki pai ba nin sa pun ha po se konsel Hashwa ka election jong ka Autonomous District Council and ka ADC ka Didi MEGHALAYA ka layo banyakren bat uba Thomas Pasa ubade ukertong bat working president jong ka kun hinyo trap National Awakening Movement lan ka khnam haga jingakren uba Pasa ulasam ya ki jing sngo jong u halor ki rukom yale election ka seng kan wanra ya ka jingkala ha KHADC ki jingkala ba badon jingtmu ban pentrekam lada shajet bat ki we de kimat role baka responsibility juga khanami great take ban pe ka welfare ban yada ya ka identity jong kini ki cek berdeng ni utrap ngingi namar baka kerteng ke jong ka seng ka khur ni utrap ngingi mla ban perkhat ya ka dan ban extend ya ka ta ka boundary of responsibility jong iski welanda sya garone sya ki we pergi pai dulu kan e take tang ban ya sakri pramangi mentang ini pai ya ka jinglong jingman ka sun benang shatura ka jing kriat kalong khat san degree celsius pat ka jing shet kalong arpo pra degree celsius ka jing sngam ka haw kalong sa pusan na ka shispa haba pai pat hanong ba shillong ka jing kriat kalong hinriu point khandai degree celsius bat ka jing shet kalong khat pra degree celsius ka jing sngam ka haw kalong nyo pho na ka shispa kat ba ha jowai pat ka jing kriat kalong khat by degree celsius bat ka jing shet kalong arpo degree celsius ka jing sngam ka haw kalong sa pra na ka shispa kasun benang kan rang hatura bat hajowai hagi babun ki jaka kat ba hasilong pat kala bandon ke jingdum lo kendo ka bamulu mala hagi kat to kan ki jaka shaban poi shika pakut jong katuk kubon ni pe biasa sin yakimat kongsan ben kaladur ka Ayushman Bharat Yojana scheme ya ka jing sumar ya ka jing bampong hakari Grand President ka VPP upa Adam Mela Pasaymat halor ka akor baka jing start ha kasan hima sima. Penpau ka dolbar ki KHASI sanshnong ya ka jing songu halor ka jing itu ya ka autonomous status. Lapan scam ya apun rungut ki kertong nak benta ke election MDC Haribai District. Bat ya lumlang kinong kesan habar ke office yang UDC hakapor babishari ki kot kisla nak benta ke election MDC. Di parlok katung ila poi syak bakut jong katuk kuba jengi menta ke janmit hadu mendai syambiang pila syai kesengi kublai pi baro.
Good evening, viewers. Welcome to The Northeast News Bulletin. This is Rodali presenting the headlines first. Government takes leave of measures for welfare of poor people, which resulted in upliftment of 25 crore people from poverty, says PM Modi.